Ka ne ka dei ka khruwa kubor ne ka jing tho ka balapan pau da i personong ba jong ka VP lang ba ka WhatsApp status jong u bar bulong kum ne ha ne ka jing tho ka polisi te amrau jong ka sarkar nado ki sarkar jala hado ka sarkar India ju kham ya sngo koj bau PM ne ki CM ne ki minister bakin sam ya ki sithi thungkam sya ki bala pas ya ki exam ki penlong da kita ki mela tang ban sam ya ki scholarship ro lane ki chek sya ki nong yo jung mentoy ki le khnang ya ki ne ki aka ban penklet ya ka jing tresi tom bat ka jing la jong ki la kumbaka dai ka kam isnei lane jing rap jong ka sarkar khnang ba kita ki bayo ya ki kam ki jam lane jung mentoy kin sngongo bat siu keliang ya kita ki badon ha kabor ka ne ka jing le ka ne lam sya ka jing sya te mrau jong ki pai ba ha ki ne ki nong sanchar ka ne ka dei ka khruwa kubor ne ka jing tho ka balapan pau na i persamba jong ka VP lang ba ka WhatsApp status jong i ku bless you bon